trai blay bukpa bayat ejongi bah bening. Ni aingu imekan rat ban malapala ban lumlang ingikat ni. Ki khon ki bayat ki jome ban yun bantah ka yeng ka bakantang ko trai. Ban mane ban syakri ya ka kerteng ka em ka bakhut ka bakrau bat ka badon bor tam ka jome. Suangin penyat chaprang ya ka jing mane bat syakri jongi yeme ko trai. Idon kampalat ik jindon kat ka jome. Sumha tu dari sen ban kurku ku kupa baki ai berok bangin pendap akan kapor. Kan dalam ka jingkurku wei ku ge mensium ke bakordor ke pelat kapor ke bakentang ku turai. Bandan akan ka yeng jome ban yo amat ya ka jingkurku blai ke jome. Simti kapor brangsa nya IT ke jingrap ke jinglam jo mensium bakhut ju jome. Pediang turai ke jingdwai jingi map ko pai ki pop. Ke kerteng ka jome utrai no penim be jingi uji sukres. Idwai ngi pan kini barok mentah doa la kertaru. Amen. Pediang sumbai pi barok ki prabangit beit syakanika jing syakri lang jing yublai. Ki para nong syarai tuan besan kirang ba abalang pastor ki bedon lang hakanika por. Patu blayon kurku ya kanika jing ya seng jungi hakanika por. Hakanika sengi ke mentah. Ngenya sedang no ya kanika jing syakri jing yublai. Da ke bengenya sedang de kejeruan ka ba arspa nyupo. Bat arspa nyupo pra. Jisu nong penim jonga ngawan bansno tang hame. Ai kasnam bakor kotrai. Kan bat skem yanga hakurung jongme. Man kasengi man kapor. Ai ngan sngau nami kabor. Kejuruai ka ba arspa arp nyupo. Bat arspa nyupo pra. Once not tang hame I kasnam bakor ko try kan bats kem yang ahakrong jong me man kasngi man kapor Snow na me kabor I ka ching it pa chong me kan te yanga ajan chong me Abdin yanga kadbangan nang yan Shanya ha mengan Lem ni baklat lagi pun kilat Man kasngi Man kabor ay ngan snow na me kabor aga ching it ba chong me kante yanga ajan jong me abangan nang iyame hadu banda ching kalawai hajing it kamen semde kan ngop hayeng pasok chong metrai man kasngi man kapor
ching it ba chong me kan te yanga ajan chong me Kijing penpulih akan negapor nak aktien ke jong ublay. Kilong nak kitab jong Jeremiah. Kelenong ke ba arf kendai. Kadakot ke ba khatway hadu khatlai. Bat kelenong ke ba lai fulai. Kadakot ke ba lai. Kikintin ki ongkum ni. Nabangatip ya kijingmut ki banga perkhat syapang jong pi ong utrai. Kijingmut ke jing sukken. Ta om ki jong ke jing sniu. Pan ai ke jing kramen ya pi. Hakapor bakut jong pi. Te pin khot kerpat yanga. Bat pinyo let bantuai hanga. Ngaru ngan syashkor ya pi. Bat pin wat yanga. Bat pin syam yanga. Haba pin wat yanga. Daga do nut baro. Tokhot yanga. Dengan paiktin ya me. Bat ngan pen iru hame. Ya ki ki ba kraw. Bat ki ba ya ki ba memtep. To beliun kurku ya kajing pen snow. Nak bentak kajing pen pulih kan kapor hikini kajing sisa nak ketien kajong belai. Nginya le chu belai. Ha kajing tuai. Nginya tuai. Kokpa jongi bah beneng. Sa sisian pan ngiwan nak mat jome kenran akan kapor jongan ka sngi ka bakhut ka bakraw mat ka bakentang Man aingu eme ko try namar ka jingron kat ka jome naduk ka basdang jongan ka sngi habang ngil penyo ya ka habang ngil pli ki khmat ki jongi mela kedup ingi kenral biit mela kersyan mela irap mela elam bat mela pelah ingi pat ngilak ban poi akan ka jaka ka yeng ka bakentang ban mani ban syakri ya ka kerteng ka ba em ka badon bor tam ka jome ni aingo me ko try namar ka jing it ka jing is ai blay ka jome ka jing kurku bat ka jindon kat jome ko pa bat ka jing em jongi kum ki khon ki ba it ki jome ni aingo me ko try habang i perkhat ki sngi ki por ki balelet no ha ka jing ya lenti jong ka jing em jongi ni layat ni lay kendo sibon ki ai ko try ba it ndre hapdeng kita ka jing ya lenti barok ru meu blay ka jing it ka jing is ai ka kti ka basbon bat ka badon bor ka jome ka balai rap ka balai alam ka balai kersyan ko pa mengilak banyak iki singi barok jong jeng em tat aduk kena ke kelip mat ka bamenta mel pelak melalum lang ingi kat ni kenrat beit bandon kena ke jaka ban song sipor hakikat ki bakhut ke jome ban mani ban syakri ye ke kerteng ke bakhut ke badon bor ke jome bat ban sngoru ye ke jing sisa na ke ketin ke bakhut ke jome kotrai ni aingo ye me ablay namar ka jing kraw jome namar ka bor jong ka jing long blay ka jome ka bala pelong ingi kumni ken pa kum bangilong kum ki khon ki bala sius pa bat ki ba ki jome namar kata kotrai ngi duai bat ngi kerpat ken rat ba mendes ngobha ban isnai ban kerku ye kan ka jing syakri jongi naduk ka basdang ko malawat ye ka khmat ka jome ngi IT hakikti ke basbon ke badon bor jome kotrai ba ka wei ka benta ka bangin pendep hakan ka por kotrai lengba jongau syakri berretam ujome I can try ka long hapo ka jing rap ka jome ka jing lam ka jome ka jing pensyai ka jome bat ka jing pensyai bor ka jome kotrai kanang ba ka wei ka mensim ka bawan bat ka badon na ka jing seng kin ami thli no try na ka yeng kum bakiwan ko pa ndai kin mi ringkat bat ka jing kerku ka ba koridor bat ka badon bor tam jome ka ba dai na ka ktin ka jome ka ba medan ban keren ko pa hapadeng jongi hakan ka jing seng try be it sumha ken pa to what it no yangi na margi don kam palat ya me ken rat ya ka jing kerku blay ka jome ngi duai ru ko pa hakan ka por na ka bentah ki hinmen ki para ki ba it ki jongi ki khon jong ka balang ko pa ki bamla ban yawan ban yodan bentalang hakan ka jing
seng ya don na pedeng jongki ko pa kajing tangan kajing terang kajing seliang banwan ban syakriya me ya don ki down namar kijing pang kajing shitom ka ki don ka metrai kemla banwan ko pa ka mensim ka terang ka seliang ko trai mereka dok kam syapat ko kenrat ngiduai na kabanta jong kita to da isen ken trai be to ai ba kakti ka basbon ka badon bo jame bakrau ka jame ko trai tak yaki hangno habakidon lakidon ki tiapang hayeng ne laki tia aki hospital ne aki jaka sumar bapher try ngaduai pa nagane ka jaka ka bakentang ko try sngobha namar melong ublei ubakrau ublei ubadon bor bad ubadon lut aki jaka barok ru namar kata ko pa to ai kin mat ya kajing shaman sim try wala da kem la ban poi ndre ai ya lam ki jumu perkhat jongki aga bakum kan ka khlep mat try kin penher ka do no jongki aga jing doai shame ko try ban wat ka jing isnai ya ka jing kerku ba menyo ban penyang pat ya ki sachisien ba ki ni ki sngi ki ban wan pat ko try kin la ken pa ban wan ban rung ha ka ne ka jaka ka bakentang ban mani ban syakriya me ken don ru ha ka ne ka jan mit ko pa ngi duai na ka banta ki khon ki ba e chong ka balang ki ba don apren ki jing ngosi ki ba ki kendo ki syam ko try namar ka jing pang mensiam ka jing pang do not jongki ko try ka jing do no jongki ki ba e ki ba thon ya ki don ki ba kum kita netra yo don ru ki ba na apren ki jing yale ko pa ka ba amdan bala ban yu mano manoro tang ma meu blai ba tep ko try namar ka tang duai na ka banta jongki try ba e sungba ken pa to de isnai to de kerku krisyan ya ki da ki ti ki jome ko try nyat ki umat jongki pentengen ni ka do not ka basungusi jongki bat kum ju ru ya don ki badana pen ke jingele jong ka men mat ka do try keren ken pa da ka bo tu men sim ba khu jome ba ki nyo e ka jing job try ban pai shami ban wan ban mani ban syakri ka keteng ka jome don rupa ki khon ka balang ki badon shajngai nalaka jong ka shnong ha pen ki kam ki jam ko pa bat ka jing poli ru ko try ngaduai na ka banta jong ki ru ken rat be e jonga kemla ban yo don lang ken rat namar ki don siki kam ki ba pher jingai na la ka jong ka yung ka sam jingai na la ka jong ka ri jingai na la ka jong ka balang ko tra ngaduai dapat ka jing sngokya na ka banta ki ba kum kita ki khon ba e jo metra sngoba ken pa nabar melong ublei ubadap lot ka beneng ba ka khendo melong ublei ubadon hasenda jong ki kersyani ki kotra isne ki ablei bakin sngoto pa ya ka jing e jo me ya ka ni ka sngi ka bakin tang kotra bahang no habakidon ken IT la ka jong ka jing em try ban mani ban syakri ya ka teng ka jome ken mauru ya ka balang hang di mopa nado kinong syarai ba et ko try ki pastor ki teman basan ki khot committee bat kum jo iki khon ba et jong ki balang nado ki baretam hado ki basan ko pa tu da ken mau mo try ban long lem long rekat bat kan ka balang ken ran nang ya lam ya ka na ka por hapadeng ka perthei ka ba ko try ka ba amdan bala ban ngotho ko pa ya ka jing yat ber ki bor jong ka perthei bat ki bujung setan ko tra ngaduai ka kerteng ka jome kersyan ken pa ya ki khon jong ka balang bakin ngotho trai ha ka jing yat ti jong ka jing em dan ka wai pat ka bor bala banyarap ya ki ndai di tang ka bor ka bawan na beneng ko pa ka balong ka bor jome ublei ubakrau bat bodon bor ken mau mo pa ba it what it no ela ka jong ka balang kersyan ken pa ba kanang yan nakapor syakapor simtiru hakan ka sngi barok away ni IT hakan ka sngi ka bakhot ka bakrau ka bakentang ko trai tat ndakala let no ski ba bam jukut ringkat ka jingker khu blei ka jome simti ka por ka bang sa ni shani abat ni IT hame ko trai pediang ka jing duai jungi map du ki pop ki palat ki ba mesem ko pa namar ngi duai bar ni ot ni pan kini da ka jinget ha ka kerteng jome u jisu bolong utrai u blei ba et jungi nadu menta bat chudo ki arta ki bam jukut ru amen bentang nyo ikikam jong ka balang
Kum kampalang ngi penpau ka jing sngongo burom na kabanta I teman basan ke kharni I balong I teman basan jong kampalang Presbyterian mokhar I balaya don rengkat lembat ni lingba jong ka ni ka jing syakri kabalong ka sngi ka bakarpang ka mission sonde jong ka shalong rilum Presbytery I teman basan ila poi ha kani ka jaka dei lengba ka jingpen bet jongka Shalong Rilum Presbytery na ka banta ban samya ka khubor na ka khtien ka jong ublai bat kumjuru ya ka ban yathu kattu katni hagwei dei bat kani ka mission jongka Shalong Rilum Presbytery kumbala duai I ngais kamba ublai Undang rengkat lambat I teman basan baka khubor ya ka bangin sayo sngo kanlong kajing kerku na ka banta jong ilang baro ki jing pen bana ka jasengan thai kalong tang suai ke nik jaseng but inongkren inlong I Mrs. Bonkut Khongkai Haga jaseng Hindi service ha pentom kra haga por saubuji inongkren ilong I Master BJ Thapa Anomdon jaseng jongka Senior Christian Endeavor Society la shibet hangni hayamani namar bakan don ka jaseng Praise and Worship ka Singing and Music Committee jongka pentom kra District C Union kabanlong haka Balangor Fling ha English service ha khandailan la shibet ha kapor saushiteng inongkren ilong I Reverend Badondor Lingdo ki jasengdong ha kapor nrebuji ha gadong lum siap mingi ka jasengalong no hayeng ji Master GR Merthong bad inongkren ilong Master OJ Rentatiang Hagadong lum siap pedeng kejasengalong ying Mrs. Elmilin Kharkongor bat inongkren ilong Master Kielengdo Hagadong lum siap sepngi kejasengalong ying jong Mrs. LT Civilian Nongfon bat inongkren ilong Demen Besan DK Kharsandi Hagamiet balang Arfau tareng nginyo sngow ya ka subject ka baong ka Farsi shapang riuspa ubabiye la pensyong nongrem naga gospel kat kum Lukas alenong ka bakhat ar kat khot ka bakhat lai hadu arpwai la penkha na ka thim ka jinghi kayu Jisu haki Farsi ibani shementa ban pulis dang badwai ilong imis Adalin L. Maulong, but inongkren yak subject inlong imises R. Bayamon lang nong si. Ka Bible study jong kabalang, kan long haka ngito ding, hangni hayemani haka por nyobuji. Haka jaseng duai me si sajan kata arpulai tereng. Ban pulis dang badwai ilong Master Shongdor Warjeri badadin ilong Mrs. Kaisi Khongshay inong etu khana haga nika singi triban wan kata ka arfu saw toreng haga jaseng ga shibiji ilong Reverend P Maulong haga jaseng jonga Junior Christian Endeavor Society haga arfu saw toreng haga por nyoshi teng menstep halangkerding inongkren ilong Mrs. Nima Malyang bat hangne hayeng mani inongkren ilong Master Nangsan Borlang Siem ki jingaingu ki bangilalum haka shifau tarek kilong kumne na ki envelope shaki bor balang bahalor 1,000 tengka envelope fonte yeng mani South Arja Life Spark Handai
ngin yo ban lumi kijing aingo, bat kani kijing aingo, kabang ngin lum, kan long na kabanta ka fon, mission jong kasilong rilum presbytery. Hadian beladap ban lumi kijing aingo, I teman besan FM Karsentiu, isapan kentang yakini kijing aingo. Tonya duai. Paul Blake pa ji bahab neng. Long ke burom at ke jiro ke long yami try. Yang yami ke jiro kat jami ku try bat ngi ki po paro. Pada kini ke po ngi wan ban syakri ban yiro pendun burom ni ke keteng jome. Me long a play utun rai ju ke jingir ku ju ke jingim jingi way pi way. Paling bagi jingir ku bal mate ke jingim jingi try. Yuan rai kini ke jing ai ke barit. Daging taka kam ke bakrau jong ke Shillong Rilum Presbytery. Do kerku penketang iku try. Bagi long ke bawan Kristiani kini ke kambisyen ke badan handepal para juga jelasam. Try kerku yangi way pi way. Kerku iki balang baru ke badan apa ke Shillong Rilum Presbytery. Bagi nyoi kini ke kam ke bakrau. Ya ke banuan rai ki way pat ki mensim padi tu yame. Saya kejing tiba tiang yu Jisu. Kerku ika skul
kepada nang tuku try bagan nang ya sya prang do ke kapos ko ipat paling bagan ka school kan long ka ching shai ban pen nai ka khubor chu ke ching panem sikitu ki paraman sim ki padan na ku ka thai bakiru kinde yo mat ke ching e chome kinde yo mat ke ching panem e ki pado Jesus Christ berku aplay ngi wei pang nang laban Kristiani ke ka kam ka bakra simti aplay yang i ka ni ka po Yung syakri jametun basan, balawan knang nakaliang juga presbytery, pansam ni ka kubo ni ka ten jome bat pansyai pning jongi ru, jaga kam kebadan hapo Nepal para. Raibi tu kerku yung jong syakri jome, tu pendap yu do mensema ku jome ku kenra. Baka ke bangin yo skau, leng bao jong syakri jome, kan long ka bor ban penken mau, ban kersyani ki mensing batlot jingi ku try. Simti kapog wasakrat haga keteng jung Jesus Christ ki pani kini amen Tungin ang ipitang iya kani kajing syakri jung utrai da kajirwai ka ba. Shispa life husan but shispa life hulai. Tukren bajam no Jisu ki kitien jomelong umso. Ki bala panmi kajing suk ka badap da jor baro. Kajing sawa kajing pelong kajing pensoi do bat pop. Hajing sawa sngo ba jong me. Ki jam jai ki do kop. Kajirwai ka ba shispa life husan but shispa life hulai. Atukren bachem no Jisu kiktin chom melong umso kibala ben mi kaching so kabada da charbaro kajing sa Kajing pen long, kijing pen shoy do bat bo, hajing sa waso bhajong me, kijem jai ki do ko, ki ba. Tenat ki babang rujong pretei la nu jorbat ching sawa kik din snor kajing map ai ngan snow ching sawa jong me kajing sawa badon bor apo chong ngahat kadon not pen mi ching so kabakor ong hangat ba melong chong Om dakat tin kabashai do pendo kajing arta tin kren hanga do kren atrai aingan yo slow ka wake tin Jing pep ting ken ja nom jing so bam chukot kan mi
Ki para bangit biit baro hau try. Ki bedan lang hakan ka jeseng hakan ka por ka bamenta. Ningkong ay ngadap ka jing sngungu yu blay. Bala pelak yang bangala banyudan benta bat pi. Ha ka ba kum ka ka jing seng. Ka ba ka mission bat evangelism jong ka Shillong Rilum Presbytery. Lengba ka jing menjor jong ka presbytery. Kalabo yang ki syakri ki badat jong ban let keleng-keleng ki balang ki badan hapok Shillong Rilum Presbytery. Ban pensngau ya ki kam jong ka. Bat ru ban ai ya ka jing slok na ka ketien ka jong blay. Hapadeng jongi hakan ka por. Te sesisian pat ai kublay pi kinong syarai bait bat ya baro ki dekat. Blaya don lang hakan ka por. Empat hakan ka jeseng ka bakum kene ka janmiet. Te shua bangan sa pensngau ya ka kubor kum ka jing penkan mau na ka ketin ka jong blay. Don ban pensngau shua kendiat. Ya ka jing pensyai lingkot. Sepangki kam jong ka mission. Shillong Rilum Presbytery. Kebadan Nepal para Gosai Gaun Assam. Ban chupan sngau ka ka jan me tang na kini ki jing tho. Hoi kalong ka badai bangin yo sngau. Ndai lada pio lat. Henmen bat para ba e jonga. Pelat ya kapor ban let syakane ka jaka. Bat na pila poi hi daladi syakane ka jaka. Hin sa sngau tu ya ka jing khia. Jong ka kam ka jong ublay. Hakate ka jaka. Hagosai gaun. Kidon katu kan itali kiman kiba kila tho ki bangi de pan pensngo kan kapor te khanang banum sim kapor ngan pensngo ya ka kumba kalong ka point ka baning kong kalong balas dang ya commission jong ka presbytery Nepal para Gosai Gaun Assam hakasnem Hajar Hendriu bat mentah kan kasnem Hajar Arfusan keledap khat prasnem tam. Kebaar hakasnem Hajar Arfulai nadap ban ple ya ka yeng mani batmai bat lathung ya ka tanat balang bat hakabakut jong kasnem Hajar Arfusau ki dekhot barok ki don khat prangut bat hinyungut ki kentai. Hindiat ahini poin baar marbah. Nyelayo bandon sakate ka jaka. Hakapor bah pliye ka ni ka yung mani thamai. Bat kalong ka yung mani ka bah da isyong khia. Bat isyong kun hado kata-kata. Bat ngesngu ngu yublay. Bat ngesngu burom ikit khot. Jong ka presbytery ki balayan no keluat sakani ka kam ban yo bantai ka ni ka yung mani. Bat hang to lepli di ketanat balang latung ya ketanat balang. Bat kit khot baro hang to ki don khat prangut. Khat wingut ki senrang. Bat nyungut ki kentai. Kabalai. Kekerteng jung ka school jung ka mission kebadan hang kani ke jaka. Ai kerteng ya ka Shillong Rilum Presbytery English Secondary School. Kebadan arfu sangut ki baterai kum kinong hikai bat staff bat ka jingdon ki khana school baro kalong south pa kan nyungut baru vice principal dangshan mana kini ula resign no bat la advertise ya gane ka post jong no vice principal kabasau ki jeseng man la ka sing utrai kan thup ya ka Sunday school Yaj battelun deka jingwan jingeseng ki dekhot ka tanat balang bat ki khana school ki basa bat ki badon hajan jong kene ka yeng mani kapasan kumba kalong menta ka school kalaroi bat kalayat syaprang bat yakani la pensisha deka jing pas bah jong ki khana nakawai kasnam sakawai pat Bat hakane ka jing pas bah jong ki khana ru
la invite du yang banyak don lang hagatu ka por nakabenta ka jing pas jong kini ki khna bat kalong ka ba itanat halu kata-kata namar ba ki babun ki yo ki distinction bat ki top hapo ki sekolah borok hapo jong ka asam tingi sengu sarong nakabenta ka jing krukhu ka jong blay kini ki khna school bat ki leyo ya ka jing pas ka ba sengu tanat bat ka jing pas ka ba sengu hun kawan riau menta ke snem pasdang ya ke jingtai ya ke school hall hajrong ke second floor ke jingdon kam ke bahakmat jong ke school hakini ki snem bandang wan kelong banshna ya ke staircase ke basyadu ke hall ke banlong rukum ke emergency exit bat ban penhe ke mod extend ya ke school building lasdang shna ya ke quarter ban song uchokidar ke yang mani bat ka jing tray menta kanang ya chat hangthi ke bahinyo ke presbytery lingba commission and evangelism committee ke late ya ke building jong ke school kunthop ya ki quarter jong ki nong tray jing shna ya ke yang mani bat ka jing penbit penbiang hapo yang mani nang ba ka jing don benta jong kini harum kita kilong nakamokhar district kibla ai kilong ki benches bat kita ki poi kador kumba arlak Prapusan Hajar nakajayau district kila ai ke pulpit bat ka reading stand bat kador jong ka poi arlak Arpo Hajar nakapenthor kara district kila ai ka sound bat ka toilet bat kani ru ka poi kumba arlak Arpo Hajar ke jingseng kan thai ki ai ka ceiling fan bat kani ka long kumba Sanpho Hajar ki jingseng samla ki ai ka budgeted church bell kata ka long kumba Laipo Hajar link hatre kabalong menta katanat balang ki ai ka signboard kabalong Arpo Hajar kabalong baro niki jing ai baro kalong pralak Arpusan Hajar lathit yo lum jing tap na kabenta katanat balang bajak kawai ke jaka ke ba Arpo pra point praspa square feet Arpo pra Hajar point praspa square feet ya ka beladap care fencing barok sodong haka jinglun ka balong khat saulak Prapusau Hajar sispa nrepusan tengka ya kini barok kuntup ya kiwei ki kam lala ban pentelun da ka bapan mang sikit district batru ki donation bala ai da ki para bangai nakapor syakapor kabapra ya ki jingyo lum bat jing pelut baro laju audit man bakut kesnem kabakandai kaburom baro kalej shoblay sikit district siki balang bat ki para bangai ki balai kersan bor ba pan pentelun ni ka commission jong ka presbytery hangthi hanepal para ka bashipho presbytery kelbu kerpang ya commission Sunday hagatayo ka balai jong ubanai agas man ka snem hakababaro ki balang hapo ka presbytery ken rakhe ya ken kesngi ka jingthmu ka bahakmatam kalong banbo jingdwai kerpang ya ka mission nado o principal ya kinong hikai bat kinong tray baro bat iki parabanget ki badon hakani katanat balang ka jingkerpat kalong banyasno ketilang hakani ka kam mission namar ka daitang kani ka lengkha mission jong ka presbytery da ka bayano kelut da ki jing ai ka balapan bet kerpang banlum hakani ka singi
kanyu tarik benai bopra ar hajar ar pusau bat ke bami nak ni ke belum on pa syaka presbytery lengba kalenti ke badai ke bakat wei bat ke bakat do kalong nginget kum ke presbytery bakis nam ki banwan ke juk ke keti ke jong oblei kan nang yalam yangi lengba ke jingya kersan lang jong barok ki jing duai ha ki jing duai bat ke jing seibor lengba ke jing ai te probnget bi jong ha trai kini ki long kindiat ke jing pensngo jing pensai ke balengkat ya ki kam jong ke mission hang the haslong hang the hapo Nepal para ko Saigon hapo Assam bat habang adang penpuli hagane kapor kaya lam ki jumbu perkhat jonga sakit he ki jaka bat ke jingkar paru nak ne ka jaka kalongba para mangit bi jonga hautrai nang yai duai ha ke jing duai ke bajar jar jong phi nak ta ka kam ke jong oblei hang the hane pal para ra phi shulet tang bon supet ya ka kam hang the dan i kamot shulet adap anto wanno kasubiang kupta ndai haba philet chathi rangkat de kamen siam ka basmukhya kershana ke jing duai obleun kurkhu kershane ka kam ke jung namar hak school kabadan jong ke mission hasenda jongka kidon ki badanglong Hindu bat habengile chathe ngisa teng kamen siam junga ka sungkhya bah mengakan mau tu kujing ruai syakini manu ban yalap manu yaki ban pen im kidai ki balong dok long senam kum menga bat kum mapi para bengai be ki badon kam ban tip ban itu yo jisu kum ublei ne ki to ki men sem ki badon hasna jong ne ke school men step nreu baje ki la tiet baje ki la pot ki ron sing jong ki bat ki khat ki blei jong ki ke bamut ki spirit ki mensiam bamman barbor fentep ya kata ki jing doai jongki ki jing khot jongki ki thang do hop angto ki tiet ke baje ki pot ko to ka jing pot jongki ka jing khot jongki ka long ha ka jing mani jongki ki sngom ki khot ublei ndai ngi ngi betip ka de ka jing khot ya ki spirit ki mensiam bamman ti tu ki mensiam ki don kam ya ka jing penim ka jong ublei syakali yang ka diang ru ki jo syadien jong ka school ru kemudian surrounding juga tu school baru, idang bun ki badai ki Hindu. Dia kena kam jong ke mission kalayat mentah, mo lakhat prasnam. Ndai ki badang don hang ni kemud kat kum kena jing tho dan tangkat prangut. Dia kadang don kam shibun ke jing trai bat ke bakongsan ya kalong ke jing duai para banget be. Prayer changes things. Beki om. Dai tang ke jing duai ke belak pun ke lalut ki ai baru. Ikum ki para bangit bi bidon ha kene ka jasang pi shisha yu utrai duai na ka bentaki mensiam hang tia po ga Saigon bagi tu ki mensiam ma ka jing duai jo pi blem kuta yaki bakin itho yu utrai ba uru un long lam u belei jongki bat ban pendap ya ka yeng mani ka badan ha ka te ka jaka yeng mani te ka belah he jing bo jing sat jung kar ki belong ki bela biang kum ha po sar itanat bah tapi lilik kai sathe salai rung hing mani pat pinsi i ka jing tanat jongka te duai bakin ki mensem ki bokodor kin sungtho ka jing i ki jong blei bakiru ki nyo im ken umba manga bat mapi ngi im duai pamakiru kin im bakin nyo amat ya ka jing i ki jong blei to blei un kurku ya ka jing pensngo ha ka por ni nyalit jublei ka jing duai nya duai kukpa ba i dek jungi bah bening sekawai pat ke bentang ke berangsa ko trai ke bamalasane hangau syakari bare tam ujung me bat kata kalong ban pen sngu ya ke jing shisha na ke ketin ke baim ke bakut ke bakrang bat ke badon bor tam ke jung me tang ke jing pen kan mau ko trai akan ke por syakari jome umlong ai ru em ko kenrat ba i pun ko ngo yeledi nak bentak jing khot mamen penyang u nak ka jaka ka bekentang ko pa
ban pensngowi ki kam jong ka silong rilum presbyteri hagosai kau bator tudokar khu kotrai bi bak ai ka pensngow kan ka por kan ketik ike jumut perhat jong ki dekat jong ka balang hang ni halum siap pada kamen siam jong ka jing it per ka jing sungkya kopa kinya duai kinya kersana ka jing duai bat banyano ru syaka kam ka chome ban penyar yo terlai ka yang jain chome kopa hakate ka jakah ka basra hadu kata-kata kurkhu ya ka kam jong ka kurkhuru tra yang ikum syakri ki bare chome kan maur kurkhu hakane ka por ka janmit ki ai ka ban pendap hakane ka janmit pa kan long na ka banta ka buram jeme tap ini de ka snam ka bakentang ko trai kata de ka tiblei ki chome bat ai bo pat lang jemo nyo sngo ka sur chome bat ki tien ko jeme ko trai ki ban ban pen sngo leng ba jonga ma ki pop jingi baro ka kerteng jeme trai jisu itu ai ngi pan ki ne mentah do hala kertaru amen kepor kelanang yahat para bangit be jonga anda haba ngalayo ya ka sithi naka presbyteri bat lapet hang tu ikinong keren baro bat ikit khot yung commission bat evangelism ki balai banlet keleng-keleng ki balang bat ngalayo i ba ya ka kerteng jonga labu bangadai banwan hang ne ka balang jong pi halum siap ngarang ya keren bat iwe niki pastor bedan langkum ki dekat ung pastor aga jaka pamapi ki pastor pinya poi sini ki balang sor ni dei banlet ki balang kendong nre ublei u ibet ban pha ban ngi ki baret ki baria banyadon benta hapo sor ban pensngo bikin ki kam bat kumju ban ai ke jing slok ne ka ktien ka jong blai tenrei tang ka wei nganget kum syakri barit jong utrai ke benta barok bat ke program barok ki bangadai ban pendap ka jing syakri ka kam ka jong la kalong hasor ne hanong kendong barok ngatep bagadai ka jing tep bat ka jing penyan ka jong ublei mar kata ka jing tuai ka jong aku trai smubha tu isnai ban yarap lem ban pendap lem khamtam ban pensngo ya ka jing shishan ka ktien ka bakhut ka jong me amar kata ka jing tuai ki ba ka jing tuai bat ka jing kran hak mat jong ublei ki don ka jing pensyai na ka ne ka ktien ka bakhut ka jong ublei bat kita kilong na ka gospel kat ku markas ka lenong ka ba hendriu kat khot ka ba sau phopra bat ki kintien ki ba ongkum ni ulayo ite yaki baki shitom dakaba kia king naba kalair kalabe persya yaki bat kata ka deka benta kum ka jingpun kan mau lang naga benta jongi hakan naga por hakan naga janmit para bangit be jonga ikini ke jing shisha ki bala tho haka ktien ka jong blai bat ke heading hang tu hajrong ka tho u jisu u yat halor duriau baro ngitip ikini ke jing tho nado ki kena Sunday school kitip yakani ke jing ja na habala ong bau jisu u yat halor duriau tip nren ladang ngam yake jingmut ki bashisha bat ki bajeliu jong ni ke jing tho aka ktien ke jong blai kaya lam yake jumut perkhat jonga syaki wei ki benta syapang ka jing ya lenti jong ni ke jing im syaka dakat jaka ka bamanga ka jaka ka bamangi barok ngitmu ban poi syaka ta jaka bat hang ni la yatho ba u jisu uyo i yaki kamut yaki senran baki ya shitom ka jing shitom hane kamut baki pang ki shitom em de ka jing shitom hane kalong baka jing ya kun jongki bormen sim nakabenta ban pen im melody ban pelat melody nakani ka jing syirkai ka baki ya kendo hakal lenti ka jing le jongki syaka jaka ka baki ki kwa ban le bat ban poi bat kata kalong baki king ya kaling jongki
hapadeng jong ke duriau ba bat hapra ki king ya kaling jong ki hangta ka ei ka baja ka don ka bor ka bayele persha pat yaki ka bamsha yaki bakin poisok sya kata ka jaka ka baki kwa banle u Jisu uyo i yaki nambar ba udei ublei kaktin ka jong ublei ka yatho ba udon halor lum batki haduriau bat haduriau ru mdei hakapor badang syai kasngi ndai hakapor baka jingdum bat ka jalmit kalawan bat hangta ki nongbot ki ba ye ki jong ki don ka jing yak sai ka jing yak khun ban poi sya kata ka jaka ka baki kwa ban le kendiat ngi nyepet kendiat yakini ki jingja syadien shua ban poi hak ni ka benta ka ba kini ki senran jong ki sitom ban king ya kaling hapo ka duriau ba kai ka bangi i langi pai kendiat chakani ka jingja ka batho ka ktin ka jong blai saneng jong ka ba di kini ki lenong ki balai pho ter hadu ka ba sau phu ar ya thu ong to ba u Jisu ka kam ka jong kalong ba u besar ki san hajar ki pat ba utrai Jisu besar rengkat bat ki senran jong ni tiap hang to lemba jong ki san teli ki pu bat ar teli ki dok kha ki ba utrai ula le kamba ula duai bat ublei ula kurku ban pendap kita kisan hajar bat ki pat ba ki ba utrai ula ong ki senran ban pensyong sijaka shispa bat san po bat ngaperkhat bat ngamudur ha ka bakum kata kapor ki senran ka jingbon kam jong ki ban ai yukpu bat ban ai ki dokha na ka banta jong kita kisan hajar ki badon ha kata kapor kenang bakin bam kin kedang bat kin nom lek thli kum to namar ka jing than bat ngamudur bakidon kidang ya bon kam bah hangta ban sam yuk punah balalut kilalek biang ban sim nau trai bat apakila yo nau Jisu kilalek ban sam yu pai ba bat kakam ngasuthu ak baki trai ka to kopor sharum bat chaneng ki yai ringkat bat ki tukri ki baki kira ki bon kam hado kata-kata bat ndah bakila dap ya kakam barok baki pendap ha kata kapor kilas ngothai namar ha ka jinglong breu ka don ka poru jong ka jingthai nah bala trai da pendap ya kakam ti hapdeng jong ka ni ka jingthai ka bang perkhat ka jumut jong perkhat jong ki kalong ba satang ki kwa ban lek paino sala ki jong ki yeng ki sem jong ki balik paino hadin bakila pendap ya kakam kila ya nguhun kila ya ngau telat bat ka jong perkhat jong ki kalong ba nginya lek no nang ni nginya syong da ka ni ka lieng ngin king lamba ka ni ka duriau bat bangin poisok sa ki jong ki yeng ki sem ki jong bat ngamudur hang to ki jong Petrus ki jong Yohanes ki jong Jacob kila perkhat ba nda pai hayeng nginya sat khmat la ngin som ngin sat ngin syong ngin bam bat hadir nang tangin satya jatan namar katau trai bulong blei uyo i yaki bakila ya ngothat kila ngolwat hangta bat ka ktin ka jong blei ke tho wala pha no yaki kenang let no mapi namar ba udai ublei utep ki jumut jong perkhat jong ki bat uloi i yaki bakila long exhausted kemut kila thai kila kwa banlit no siyeng bat kini roh bakila yo ngau ya kajing kran kajing pha kajing utrai mat ka man sim ka basungu ka ben ya nginyelek no kila sungu kurki bat kila kiu hakata ka lieng banyalek phai no sa siliang bat anda bakila syong hakata ka lieng ke ai ka baja Yohanes utho na pai kumbalai bat sau mail hakata ka duriau bat ki jong Markus Matius ki tho la pai hasiteng jong ka duriau bat ke eryong ka bajur ka lakhi hangta hapadeng duriau u Jisu hakalong do mando bat hakalong briu man briu jong
Kajing long kajing ungkolong anda haba uladep ya kakam. Ulet mensong sekajaka kabakenja. Ban ya keren bat laujong kupa. Ban aingu yo belai kupa. Namar kajing kerku bat kajing ronkat kajong ublei. Hakakam kabudi ben pendap kumu brio hakajing long do. Ban anda haba uladep hangta usong. Hakata kajaka. Palait lu ya kipat ba. Bakin no. Lapak duk ya kesenran bakin nang lek no sekejaka jongki skin kisam jongki. Ndrei ka jingja ka basnusi kalong ba. Hapdeng jong kaduriau kamsya yaki. Ban lek pai de ka basuk. Namar kata ka ketin ka jong blei ka ongba. Ka le yong ka le persya ya ka ling ka baki kilaking. Parabangit ba iya jong hau try. Larangi puli ni ke jing sishan ke ni ki gospel Matius, Markus, Lukas, Yohanes ni tip ha baki senran ke jong utrai ki de ki briu ki baka profession jong ki kakam ke jong ki jing trei jong ki besayeng ki besakon ki besakti da kakam da ka ba ki tong dok ha. Ki de ki expert ban king ling ha ka duriau Galilea narum shaneng naneng sharum. Kimdon kanu ka jing syapting bat kilong gibriu ki bat tebit ba nak mentakan ka kam bat kimdon jing salia hangnu ro namar ba ki sngutho ya ka kam jongki ya ka jing trei jongki kamdon kanu ka balaban penwit Ndre hakabakum kata ka por hakabakum kata ka janmit ki ya kendo penman ya ka eryong bat ka jing start jongki ka jing nang jongki ka skill jongki ka baki kidon kem la banyakon ya ki bor jong ka maryang Kimlah banyakun ya kibor jong kamaryang. Ujisu kumublay usong bat upeka ya ki nalor jong na ringko. Banpek ya kita ki nombor ke be jong hapdeng jong kejuriau hapdeng kajing ya kon jong ki bat kajing temu jong ki kajing kwa jong ki kalong bakin light na kata kal eryong ban poi sa kajaka ka baki kwa ban le. Ndrei kamlong kumta yaki. Parabangit be i jong hau try pi namar balai kadau kalong namar ba kajing nang kajing tip kajing start kajing smutho kajing syampang jongki kamla banyele persya yaki bor ki ba manu basya yaki ki bor dai utrai basya bakita ki bor kin hapdeng baru kwa iki ban pek syano kin pai hakabakum kata kajing yakon kajing le kabaki kendu hasiteng jong kaduriau Bat habaong ki eryong habakaki hapadeng duriau. Ngamtip na padeng jong pi ki badan nagani kejaseng kat nungut pila jui ya ke eryong. Habakaki haduriau. Menin mit ngangit piyo sngo habapitia uslap ubajur bah rengkat kalele rengkat uperthat. Piyo sngo ya kata. Ngidon hajing tia maka di kepor seteng senya. Mereka ni ke jingja ke keting jong belengket ho. Hapedeng jong ke duriau ke baki kidon. Parabangit be jonga baka eryong kawan hapedeng duriau pentip barobor. Bakam juan tang katukal ke basyai ke beneng lani ke bapengat Mereka eryong ke bamut ke jingdum jong ke suin beneng. Kajing be jong kal kajing thaba jong kal leili kajing tiet kajong perthat rengkat bat kajing ham kajong uslap kisok lang ha kajok kapor ya kaduriau kita ke kibor ke baya trilang ke eryong ka basyo hapo duriau namar kata ngaperkhat ya ke eryong ka bakini kisenran kia kendu Kalau enggak basngo syurkei haduk kata-kata. Namar hapa ka eryong kaki hapadeng duriau. Kejingdum jong kebeneng. Kejing syok jong slap. Kejing syok jong kal kejing tiet kejong perthat.
bat ka leli kitre lang haga jauh kapor ban penki ya ke doriau bat ya ki jongka namar kata kiling kibaret kibaria kum ni kum tai para bang bi junga jemla ban shan hakibor jongka eryong haba kaki hapo doriau jemla bat ngamudur hakabakum kata kapor ka jingki jongka eryong ka ba phalo ya ka ling ka ba kini ki senran ki briu ki nombut ki ba i ki jong utrai ki shong ka ka ba ja ya ki hakabakum kata kapor kai ka badan hak jemut perkhat jongki kai ka baki perkhat hakabakum kata ka keleman para bangit be jong utrai ka jing syep ting ka jing itrim ka jing syirkai pet syabneng ka jing dum ka jing sho jong ka leer ka jing sho ka jong slap ka jing te jong ka leili ka jing te jong perthat bat ka jing thaba jong ka leili pet hangne ho ka jing phalo ka ba syirkai pet haling ka ka dap shanun le jabukum ta shanun pai habakum ta dan jaka shanun ban pai ban ngamudur hakata kabakum kata kapor kajumut perkhat ki kan strike kin thi no kin jam no nakaliang haduriau lara le kum taru kaspan jongka kabajrong kinumla banji na siliang siliang lara syongsa hapo kaliang ka ka phalo bat ka kiu ya kaliang ru hangta ka ba jingma kalong ba anda habala dap ka hapo kaliang ringkat bat ka wait jong ki briu ki badan ha ka to kaliang kram artatin kan poi syatrai jong ka duriau para bangit ba iye jong hautrai apa ka eryong ka syo hangta syanu ken pai bat syano kenet hakapor kaba kimi na nalaki jongki yang kisem ke jongki banle chapo betsaida ba habau trai udon ringkat bat ki king da kaliang ki leit da kaliang sa kata kejaka bat chapo betsaida baki poi hangta ki pendap ya kakam anda haba kila dap ya kakam kila kerki nang ta ban mi ban lai phaino sala ka jong ka ying ka sam jong ki ban shong jathat ban penjathat bat haba ki mi nang ta ki ngau tho bakim don kam ya utrai ba undon ringkat bat ki hakaling haka jing lai phai jong ki kaktin ka jong ublai kam sim ya tho Nringa perkhat bat ngamudur haba utrai upha yaki dan na pedeng jo kita kisendran ban ong ko trai ngilaya walang bat mi te trai to se trai ngi ap ya me ngin da dep lang bat mi ngin selit lang bat mi da kan ka liang balik phai pat selake jongki yang kisam ke jongi don bat kam sem tho kum kata hak ting ke jong ble la ya tho bau jisu ula pha namar uyu iki bakila sngo kerki kim sngo don kam sho ya ka jing don ke jong utrai ya ka jing don ke jong ble hak ta ka ling ke baki ki ya song namar kata haba kim don kim sngo don kam namar ble ka kam ke jongki ka jing nang ka jing start ke jongki kila sngo hon hang ta nre kim te baka bayat lenti kim te baka jing ma baka jing syarkai ka ap yaki baka jing yapru ka ap yaki hang ta haba kim sngo don kam kila yat la ka yat kila let la ka let bat phitharai bau jisum tep mo para bangit ba ye jonga namar bakim sngodan kamte bau blai undon kat bat ki pikis nguhun namar kajing start jongki kajing nang jongki kim salya kaleng ga baki song mudur hangta ki keu kaleng ki simi boy tha baki ban king don't worry ngin let bet na ne jai ngin poi siang dan kam yo trai bo undon ngila song tha yang ngin let no ngin song no ngin let no de kim tip ka jingja ka ba ap yaki hakalentia hakalenti ka baki thumu ban le bara ka jing let jong ki bali pha chila ka jong ki sam ka jong ki ka jing start ka jing nang ka jing sung tho ka jing shampang jong ki kam la ban sif yaki hakata ka jingja ka ba shur kai para
Bat kini kalau juk kajing tenjuk yang ayah pi para bangit be jung hau trai. Ha kajing ya lenti jung kajing em jung teng teng namar bangi bet ngi biang ha kajing ya lenti pilgrim hasla jung ada kepertai. Ha bangi mi kendu ek ek perkat baka bet ka biang namar kata ngim sngodon kam nyau blei. Ngihat kat bamon, ngim kat bamon, ngile kat bamon. Mlelete namar balai ngadai Kristan, ngadai ke Kristan, kabit kabiang yang ngamani balai ngasunguman ngamani. Ngania jangan kalenti jonga jing jonga ndai parab ngai be jonga kalau ngaba trim kaba syirkai larang mio ya ka jing don ringkat ka jonga balai ka jing ya program jongi hasla jonga ni ka porthai kan ka porthai ka ba mangabat mapingi kalau kum ka duriau ba sibun ki eryong ki jing tenjo ki bawan ka jing lenti jongi kum ki khon ki ba ki jonga Baladang ikan sting, dia kan ikut nyalin di jong kejing akan ikut percaya para bangin be jong hau try, ngan ong lupa kabo ingi kejing ma kabakrau, nama ngimtip te, ya ka kaban saja lasai, ngimtip. Kita problem, keren kalau nong kabar hinyo kong wat pin sarong nyali, nakabenta kabalasai, naba memtip te ya ka kaban saja lasai. Kini kisenraru aga jinyalin ti jongki kim tepte kai ke baginya kedua tang siteng jong kedua riau. Tang siteng. Marbale kim sungudon kam. Yau trai. Kim sungudon kam. Apa kim sungudon kam utrai usah iki. Ai kin manang tu. Ai kin yakun tu. Wa ban pet yaki kin lekup tu. Kabor jong kamariang kadi kabor kabasir kai ba kadi kabor kabau blai bo ya kamariang kabau briu jing tau jong blai umla banyele persya yaki bor jong ka umla banyele persya dang mana kidi kisngiru bangadan po sning ni bejakala jong sethi marba peneng jing pang jing stom kami oleh petsu ngalalek ngalasnai te jing plastik Batap ngelapan scam bahai. Bat naladap sau siteng. Wan uslap. Bat uslap ubada isyur kai sisa. Kata kajing reben kajong uslap. Kata kajing be jong kaleer. Kajing strike jong kalili. Bat kajing kerhok kajong pertat. Kapan kan mau yang ai kini kajing jah. Kajing ya lenti jong kisenra. Bat hangtang asyong ngadwa ing ong trai milong ka jakari jonga. Namar lada ubriu bukum ni kum tai usyakti yang banpet. Kajing reben kajong slap usyo layong ka sun bening. Bat kal air ka babe. Kisyo lut baro kibor jonga mariang. Dengan medor lada hakendo katu kat nutam maduriau. Kat nutam Senran kinong bot be jong trai habaki yi hangta ki syam hangta kabadon kadot nu jong ki sngoto bamla shu mat ki laiking ka ktin ka jong blek ong ki sitom ki da sitom ngamudor ka kiking skadiang ka besh kaman kiking kaman ka besh skadiang ringkat bat kata ka jing trim ka jing serkai ka baap ka baki kum ki brew ki yi hangta Syanu ken pai, manu ken banyarap yaki hakabakum kata kajing syam. Badai hang ni ken kabaka ketin kajing ublay, kaya tu badai hakini kajing jahi, haka gospel kat kumuyo anis kaya tu ba anda habalaja kumta, kajing tu hau Markus, jing tu hau Matias kaong ba uji su te harengkau ki te haduriau. Uji su te kum ublay upet nang tay da kajing iet bat kajing isnay yakini kinong bot ba iet jong upet yaki kin le kum no habaki yakendo yakini ki bor jong kamariang kabile persya yaki mdon menu ru balak banyarap yaki bat kabakat do kalong kabaki ki i kabakut jong ka dei satang kajing yap Ndan jaga ten pai chanun kenti aduriau ru mjingim la. Nsyong hakan ka lieng ru kan ka lieng kan ngam satrai duriau. Ko kaladang telep kal air kalanang lenshop pai sejrong ru isir kai. Chanun pai. Ndan jaga pan pai.
Berengin ki eryong ki basyirkai. Dan cakapan pai. Ndai ketien ke jong belai ke tho ba utrai anda boleh iya ki kumta. Usngu tho aka jing long belai jong ke jing it jing snai. Uyat lenti, uyat hasla jong ke duriau, uyat. Habu uyat syajan jong ke tagalieng ke bagini kisenran ki dan. Upen itu ialah dia. Day manga. Sengu it utrai. Day manga. Ong utrai. Uyu iya ki baki ayam, uyu iya ki baki lenyar, uyu iya ki baki syaptiang, ulai ilot iki barot, uyu ilot teplot baki barot. Bat upen itu ialah dia. Uang day manga. Udon hajan jongki tambah syum ong patken ko Petrus ko Yohanes ko Jacob nganyarap no mangamo ya pi. Syum ong kumta. Wong day mga, kamo day mga, ba permit dikit bor jong kamar yang banten jo ya pi, ban pe ya pi, syanu pin pai, hakaba kum kani ka jing syam, ba hakaba kum kani jong ka jing kendo jong ka jing am jong pi. Syanu pin pai. Para banget bayi jong hau trai, ki don ki jingja, ki jing kendo ki bang yesham ka jing em jing, tang tang ki don ki khon juga balang, ki ba ong ba ki mat, ki jing ki jing le, ki jing tenjo, ki eryong jong ka jing em ki ong ba, ublei ula ino yangi. Ublei ula lendat yangi. Ndai em kamlong kumta ublei udon hasenda jong ke eryong ki bawan len shop ya ke jingim jongi ha ke jinyan ti jongi kum ki khon ki ba i ki jong ublei udon hasenda jongi chimeno yangi kan mau kata don bon ki para bangit bi da bangit pelit plong jing tuaya bagi pang ki stom ki mar ki jenjar ki eryong ki ba syok ki yang sam jong ki oh kata memesan boleh lo cingai nangi para mengit biaya juga pindup tep bau belai ju eno lanon udah nasenda bat upen itu uang day mga buku apan pejkan pil netchano pil wat jingerap nang no apa yang kejingnya syam kejingnya kendo kejingnya berki eryong jong kejingnya makan ka pertai syanu pin pai Kaktin ke jong belai ke kitab Genesis ke yatho anda habau belai ulai yu Adam berkim ke lepop bat ulai dala dihi sekper Eden udan hasenda jongki bat uperta ko Adam medan syai u Adam ujngai uri ahmat jong belai baru wang ngalalengkoi Kapapan pau bau belai u iti u wati u beriu. Syemeno kum tu habau iu Adam u balale apa bat ka im ki pun ketang ya ke junong belai jung. Syemeno. Kejingit ke jing krang bat ka junong belai ka jung kolong banuat ya ki bakum kini ki mensiam. Deu Adam u angani ko trai. Ngalek rai namar bangala lengkoi. Manu papen lengkoi. Manu papen jenjar. Manu papen stomiu. Mdai ublei. Kan mau ya kata para bi juga. Mdai ublei. Dai namar kila jengai maki na ublei. Mdai ublei ba jengai no briu. Dai mangiki briu ki ba jengai. Na ublei. Ki senran ublei tep ki Jisu tep ki baka dok no jongki ki sung thu bakim dan kamte. Pi le ki ongko try teng layawan bat me menata try. Ya me try ya try Jisu ya. Nginya lek yang menta de kan ling song lang bat nginya up ya me. Nginya lek kat bat me kumba melawan kum ta ngilek. Reki sung thu bakim sung dan kam namar ka bet ka biang haka jing ken jongki haka jing nyau jongki. Dek ya tengko bat ki bor ki basyirkai bat dei hangta kan ong dei manga lumbong dala dehi nganyarap manga mo ya me em benito hangta badai mau kabon u ai u sya ikit ki eryong ban penyekendo akajinya anti jongki marbokwa ban petken ha bagi mat ki syam ki kendo bat ki i ya kajing syirkai ka baban ya ki syanu ken pa
Kajing ya lenti jonga jong pi para bangit be jonga ka ka protein kolong kumta. Ngem la ten ki eryong jong ki boy jong ka jing em ki boan ban phalo ya ka jing em jongi kum ki khon ki jong blai. Ka jing temu jonga bayang ne ka jaka ka kentang kolong ban paisa kata ka jaka kham kono ka jing penwit. Ngan paisok sa kata ka jaka ka banga temu ngakwa balet. Ngam tepat dan ayu tang la syai la sisi la ni sitayo la ni sebenai ngam tep kai ka banganya kendo ka jingem. Amar ka tang sung tho ba ya ka diali ti jong ka jingem apa ni ka jing kendo ki ba fer don't come ya ka jing rap don't come ya ka jing lam ka jong ublai. Ma datang ka kti ka badan bor jong ka bala ban rap ban pelaj ya ki eryong jong ka jingem jong ikum ki khon ki ba i ki jong ublai. Bat ki eryong ki basur kai bah ki bangai iya ki ni kisngi ki por ki bamenta para bangit be jonga kam tam ki eryong jong ki jingpang jong ki jing sitom ki eryong jong ki jingpang jong ki jing sitom ki ba yu i ya kendo i ki ni ting ki long ki eryong ki ba trim hado kata mo ki don ki jing syam ki jing kendo jong ki mensim ki bokodor ki eryong jong ka jing phalo ki ying ki sam ki jing bam yo sung tho jing mot kupa ka kemi pen ka jing bam su tho jing mot ki kemi ki pa bat ki khon ba i chinrang bat kan thairu ngi ki kemi ki pa manta ki mat ki syam ka jing jau umat ka jing thang mensim namar ki khon ki ya ha ka lenti ka bam dei biang bat ka mon ka jong blai kita ki eryong ki di ka ba shirkai ka bangai i menta ki di ki eryong jong ka jingpang jong ka jing sitom ka ba ki khon jong blai ki yakendo dang men sisngi dang wan ka bai ko hospital ka bala phone to khon tu deu teman basan ka bai ka balang ke po ri boy bad den bola phone nga ong teman basan sung bahasa selit pek ipa jong ai don po hospital Dia Maria pun men kum la sai men step kat bai baje ngalalech hospital bat ndah bang lech hospital ngalarung po hospital ban pej tu kupa jong to teman basan ba to kupa ru tau ba stom ru dei teman basan jong ko bai ka balang ham thi ka bang ai tho bhangi je lech jawan ba ba bang pej ngalai i ya ka jing no men sim bat ya ka jing du jing kermen bat kata kalong ale i ka jingpang ka bala ban jubor ya ka mat yu teman mesan baik teman mesan mari i ngai rak ti yong nle kum no mo teman besan i oinga ngo teman besan na man le kum no ru hiu briu mat ka jingpang ka jing stom sungthu umdan bor te de kum mai pat umdan bala banyarap isu om baik nle kum no mo teman besan i pen kan mo yang ngarung ong hooi teman besan nle kum no on de tang ka wei don tang ka wei ka lat ka lenti bat kata kalong ya pelong jing tuai ban phai shup le jing tuai ban karpat yo o ni snai bon yarap ban penjam kita ki eryong ki bawan ban ya ke jing em jong ki jing pang ki jing stom ki ba syarkai ki ba do jing kermen ki babon para banget be jung anya thoi pi ki babon ki mensim kum syakri baret chung trai ki babon ki mensim ki bapang ki bastom ki khon ba i chung ka balang nai pa ja keren ki bai ki bam palong kristan ho ki bam palong kristan ro tak ki khot bangin palong jing tuai ki kwa ban ngej hau tau jisu no ban kia deng ya keren hang ni ki khon ki senran ki nongbot ki ba i ki jong blai ki ya kendo ki ya sham ya ki eryong namar kata para bangin ba i jonga lara ma phiru bangin ki jesang pi mat pi ya kendo pi i kum ka eryong ka stang ban wan haki yang ki sham ki jong pi namar kata wat le shono wat phai shono phai tang show wei ba tau long u trai no pun ba i jongi u Jesus Christ u ba ong dei manga namar banwan ki eryong aga jingem jongi kade ka permission ka ba bleu sha atalok ba ye jonga kinumuan klam ka jing tip ka jong blei kinumuan klam ka jing ja shalendat jong ka khamat ka jong blei ki wan da ka jing tip ka jong blei
Marga tahaba kita, piu iki kumnur kilas tang banuan ban le shop, ya ka yang kasam jong pi, ya ka jing i ka jong pleh ka dono jong pi, ya ka jing jong pi, tang ka wei kalong. Wat lech shanu shanuru. Pai show blay, pai show jisu. Pai show jisu. Tang kata ka solution ka bangadan ban ong nya pi. Hakan ka bor, hakan ka janmen tang kata. Pai show jisu. Namar nyem lak lat ti. Iki eryong jong ka jing em ki bon ban shop. Ya kan ka yingling. Hapdeng ka duryo ba. Partai ka bangingi em kalong ka duryo ba. Kalong ka klau ba. Ka ba ikan syah ka por ki jinyan ti jong ki kon Israel. Dan shibon ki beseni ki nyang lar tham ki ba apa kalen ti ya jong i. Ki eryong ki bawlan shop na jrong. Kini kin sur kai ki ba ap na po. Manu banyarap yang i para bangit bi lara pisus ngu singan tang namar ba pilalong kristan para bangit bi junga kan bo ya pi ya ka basyurkai ni ka basyurkai tam ka jingam jong pi kan ma what you can sting lano ru pai shoblay badan hasenda jong pi wat perkhat ya pi ong obo blay la isi yang i bla jingai ni em oblay sim jingai blay udan hasenda jong i bat haba kini kisenran ke lai i bo jisu upen itho yala de badai mau bat hangta ke ke baja ka ong badai hangta kila ong abu ong dei manga kumta kila khot yu ko try Jesus ko bahasa try one set try one ban shong hakan ka ling ka chong one try one ban shong hakan ka ling chong Jesus up te u up yaki ki don kam nem u up yaki ki khot nem. But how you honest la tho ba kumta kilay priang suma kamu mot kila khot you bon wan ban shong ringkat bat ki ban don ringkat bat ki ha kata ka yingliang ha kata ka ling ka bakidan hapdeng jong ka turyo ba ka ktien ka jong blay ka kitab jong Jeremiah ka bala penpuli men ka wasdang lai phulai lai to khot yanga dengan pai ktien ya pi khot yanga long blay bu kloi ban snow long blay bu kloi ban snow itang ngi ma na ka jalti jong ka jingem tang bangi snow daga bor jong ngi yakon tang dangi snow daga bor tangka daga bor pisang yakon ndai rasana nda hadian ngi sung tho bam la shu bat hang tang ngi sung tho badan kam ban khot yo blay what ai ba katakan nungum ta para ngi bi kidon ki bakum kini ki bangalalay banyak kendu ki ong ila persyang tetan besan ani ngilalay apo shalom long lalay agahati rumla ngilalay chapo chenai chati chenai rumla lalay chabelor rumla bakado ngiwan pai biang chani duai se teman besan i pai show blay ai ngo bo blay ublong blay bukloi ban sngap ban sngo man sha skor rangi kloi ban pai show kidon kum kita keketin ke jong blay ke kitab jong Jeremiah ka ngi kum ta to khot dengan pai ketin ngan pen iru hapi ya ki bakrau ki ba phim snu tho ki ba phim tep khot yanga ngan pai ketin sapole na ke kitab Jeremiah lai phulai bat kini ka benta ki jong ba ko deu number calling number jong utrai lai phulai 333 khot yanga deu blay budan hajan khot yanga ong blay wat pai shunu dei khot yanga ong ka king jong blay bagi kitab Jeremiah arf kandai khatlai ong bat phin wat yanga bat phin syam yanga apa phin wat yanga nadu ka do nut baro Ndai ta mangyo mangilalong Kristan ngin syong ngin duayo blay klam dalat nyu ka donut ndai ka jingkwa ka jong blay apa ki eryong ki bawan man syo la kalong ka jingpang ka jingstom ka kendram ka yang kasam ka jing bombit bambiang jong piki kon sama ha ka jinya lenti jong ka jim kan mau what you nyu ka donut baro ong blay what you duai ta namar ba fitip ban duai em Pin wad yanga bat pin syam yanga haba pi wad yanga nadu ka donut baro ong blay kemut ka donut ka bat
pat kebaluat kepada yam pat mensim pat donut khamat jumblay. Dei kata kin ke donut ke pediang sengobah hakamat jumblay. Taga dei kajing kwa kajing oblay para bangit be cunga. Bat kini kisenran haba kilai I bau trai dan hajan jongki bat hangta kilo khot ken mar bo bleu I jisu I ki baki khot hangta yu bat ka ka baja kalong ba ka ktin jong blek ke tho ba marsen bo I ka kejat jong siliang hakalieng Maria stap utrai siliang ka kejat hakalieng ki bor jong kamar yang baro kita ki eryong kita ke jing syok baro ja la ka ja ki penjai-jai ke aryong bat hangta ka ktin ke jong blek ong kin sa sungsuk ban king ya kalieng bat habak la sungsuk ban king ya ta kalieng namar kala jai-jai kala jar-jar namar ka jing rap ka jong utrai ya ki bat kala la ban poi sya ka jaka ka baki temu hen men para ba I jonga ka jing ya lenti jonga jong pi ka jing temu jong ka do nu jong I baro nyen poi sya kata ka jaka ka bau belai ulapan kret yang I ndai ban poi sya ta kam dei ke jing ya lenti ka basuk para bangit be jong kam dei ke jing anti ka basuk ka don kam yang I bangin wan hajan yo belai man la ka step man la ka siteng singi man la ka janmit wan hajan jonga dengan wan hajan jong pi ong belai haka sitiu jokap sao pra to wan hajan yo belai to belai un wan hajan jong pi wan hajan jong belai wat ka jing kwa ka jong belai kalong ba ngin lech hajan jong u da ka mensim du ka do not baro ban wadu ban ai tilut baro yeldi hakikti ke badon bor bat ke bat dei hang ta ken ngin salah banyai hakane ka lenti jong ka duriau ba ka bau bleu dang ibu ini ngiking saking ini liang men step ngilaki ngilayat men singi ngiking ini liang jong ka jing em jong hasla jong ando bertai king ken para bangit bi jonga rengkat bat ka jing don rengkat ka jong jisu ublei nabak lem manga phimla le ai ru em ong utrai ka gospel kat kumiyo anes ka lenong ka bakat san kat khot ka basan klem mga phimla le mar kata banyat ka lenti jung ka duriau ba idon kam ya ka jingalam ka jung utrai patungin penjan ya ledi hajan jung oblei bat de habangi penjan ya ledi hajan jung bat uru uwan hajan jung bat habau don rengkat bat ni para bi jung ka don ka jing sok ka don ka jing kemen ka don ka jing tengen bat ngem don ka jing syep tieng ki jing syep tieng barok kin ja lu jar ki eryong kin la banyele persya namar balai bagi don utrai jong ka beneng bat utrai jong ka kendo dongnya duai ngi aingu yame atrai ublei bat kupa ba I jong ba beneng ka jing don dekat jome bat ngi hakane ka por hakane ka jan metrai pendap lu ki ai barok ru kham tamban sngo ya ka ketien ka bakhut ka bakordor bat ka badon bor jome badin ka jinyat nanti jongi kum ki khun ki ba e jome hakane ka duriau ba atran jisu isn ai ngi yarap yangi namang ya kendo tapai ki aryong jong ka jinyam blei ba I de mano banyarap yangi kenrat mano banyarap don ki bai pat ki bor tepa balak banyarap ki aryong jong ka jing em ka bang ya kendo kum ki khun ki jome ha ka jing ya lenti ha kan ka durau bak ku kenrat dei tang ka keti ka basbun bat ka badon bor jome ka banyalam mingi ko pa bingilak ban poi sa ka ka bangi temu ban poi sa ka jaka ka bangi ku ha ken pa kum ki khun ki bai ki jome kui ki ki men sim ki ba koridor ko trai kin pen mlen li ban it ban wan ka khamat jome baki play ki khmat jong ki menstap baki don ki kam ki jam jong ki atrai mensi pada kamit ka badum ko pa sho bakin penja thai ya rap bakin wa di khmat jome mar dei ta me ublei budan ka bor pad badon hajan jong ki jing jong ko pa kur khu ki ai baro mila pendap shim ka burom shala de baro snow ka jing dwai jing ko trai map ya jing bakala baro ka garteng jeme u jisu ni dwai mentam bat ki arta ki babam ju ko amen.
tu boleh ukur khu hingilang baro hakan ni kapor. Bat hakan ni kejamiat bat kham tam tu boleh ukur khu. Ini ke khobor ke beleng kot ke beleng snow pedang jungi. Hakan ni kapor bat hakan ni kekhleman ke bamenta. Ublay na ke benta ke borom jungu. Amen. Nginya penuai no ikan ni kejeseng hakan ni kapor. Da kejengruai ke ba aspa hinyu pusau. Aspa hinyu pusau bat aspa prapuar. Kamjan ablayame, kamjan yame. Namar jinyam ukris yang awat be. Hang tangan riwai de kamjan ablayame, kamjan ablayame, kamjan yame. Jengruai ke ba aspa hinyu pusau bat aspa prapuar. Bat hadian makut kejengruai kerpat i pastor biling do. Dalam mengihakan ni kejeseng semua bahaban pelat dekat jengkerku bat penuai. Aspa hinyu pusau, aspa prapuar. Kamjan ablayame, kamjan yame, namar jingyap ukris yangat wat be. Kamjan ablayame, kamjan ablayame, kamjan yame. Lakum unong yawir, lasep kasmi, jingdom yang akalah, ngadem kakli. Jing pos new day, kamjan ablayame, kamjan ablayame, kamjan yame. Anta doaikan bau lakum jingking jing ai eru doai dengan omti. Angel ban kau wade,
Satu Shakri Bonai Kiklorode Nan glad batski Hanta ngan rewai de kamcha ableyame kamcha ableyame kamcha yame. Ngai ngui me a try ble bu pa jing yu ab nai ma ka bor ka kien ba khui ki jong me a try panam ta ki khu bor ki ba me apan paul ba sakri jong me ka nong ka bor ni ki khu ni jong me a try tu ka khu ni bar nung ba ji selok lang ki jing khmat jong me ani ka por ka menta ai bi ju try no prim jing Jesus Christ ji bam no bam ji gut ki jong ble bu pa em ji stop ba chem chai bor ni sim bu ni sarin kat lamani kum kabalang hani ka chaka kabalang hani ka ri ka jeng kabalang ka percaya ba ko wai adu mentasi bom